jingïalang ka kynhun ki khun ka Elaka Sumer ka la shim ïa ka rai ban pyndait nar lane ban leh welding noh ïa ka jingkieng Rimanaar kaba don ha ka shnong Samasi ban khanglad ïa ki trok kit palat ban ïaid lyngba kane ka jingkieng namar ka jingsynjor jong ka. Kane ka rai ka la mih na ka jingïalang ha ka 13 tarik u Rymphang 2024 bad kum ka jingmaham ïa ka tnat PWD Roads bad ka sorkar jylla ki bym shym la shim khia ban leh ei ei ïa ka jingdawa pynbha ïa kane ka jingkieng bad ban ym shah ban ïaid lyngba ïa ki trok. Kum ban shu kdew ba u Bah Albinus Lamurong uba dei u nongai ktien ka kynhun u la phah jingthoh sha u Assistant Executive Engineer jong ka PWD Road Sutnga Division ban mudui pyrshah ïa ka jingkit palat pud ki kali kit dewïong lyngba katei ka jingkieng, hynrei kam shym la don kano kano ka jingshim khia. Te katkam man ne sngi da ïoh i shong pyrkhat katto katne ki paidbah mo, kane ym toh dei ka sur jong no no, ka sur jong paidbah i du Sumer. Wa da rai i u pyndait ïa ka welding kitai u pynlait i tang ïa ki state lane ïa kiwi kiwi ton ki kali kiwa khian. Te kitu ki ri ki heh wa kit overload la jia wa kit ki marbam lane ki tiar shna ïing shna sem ki kyrpad ïa ki. Dei u burom sngewbha burom kylliang te leh ïa ka siding haitai la da jia u man overload phi leh ïa ka siding. Khnang ïa u ïada pynneh pynsah ïa kine ki keiñ ba maya ïa i. Ne ba tip ïa la jia kane ki keiñ duh ko khaiñ ko. Ka jingma ka jingeh ko khro shibun shibun ba ka jingeh ko khro mat kine ki nongshong shnong ki u em sha kine ki thaiñ ïong i. Ne te daw da kawi ka sur ïa rai kam ki khon khynroo na liang ïong kine ki khynroo JNC leh da em lang ïa i ne sngi da rai u to u pyndait ki keiñ. Naduh mynstep hi immediately u chim i ïa u paid wan i hadien ïong kate wan dang thoh i jingthoh sha DC wan u e ka jingthoh sha u wa sngewbha take care buh ka 144. Ha jingsakhiat ïa kane da em ka 144 da kreh kam haduh mynshuwa. Kam ka jingpynkynmaw ong noh kam ka jingpynkynmaw mar syndep welding mynstep. Te dang e ka jingpynkynmaw sha liang DC memorandum ïa u ïa u paid haduh katno chim khiaw ïa bynta kane kam. Ha kawei pat ka liang ka Jaintia National Council, JNC Sumer Circle, hapoh ka jingïalam u Bah Sakilang Chirmang, u President, ka la maham jur ïa ki kali kit palat pud ban ïaid lyngba katei ka jingkieng kaba don mynta hapdeng ka jingsyier, wat tang ban ïaid ban ïeng ruh. Na liang i kam ka seng JNC Sumer Circle, ha jingïatoh ïong kane ka lykeiñ wa em hani ha shnong Samasi, te da lai ne wa da la khang pyrshah ha jingïatoh wa ki gari wa lai khamtam ïa ki dumper wa kit ïa ki mar ki wa khia. Ha jingïatoh ïong ni lykeiñ na liang i kam ka seng da pyrshah jur i khamtam ïa kitu ki malik ki wa pynemkam ïa kitu ki mar ki kit wa khia wa khia hani ka lykeiñ. I da maham jur i wa toh ymtoh de u lai ki dine. Na liang i kam na liang ka seng i da katno sien da duh u snem 2010. I da pyrshang i wa pynduh lad ïa kine ki gari overload wa u lai ki hani ka lykeiñ. Te ha jingïatoh na liang i kam seng da bunsien da buh leh ïa ki jingthoh naduh na sha ki engineer ïong wa toh sah u paid ïa kane ka lykeiñ. Te da kyrpad i leh khamtam ïa ki nongshong shnong ïong kane ka Elaka Sumer u sngewbha phi u ïa pait lang na bynta kane ka lykeiñ ïa jia re hei nui nui por wa toh da u duh syndet ïa kane ka lykeiñ. Te kyrpad jur ïa ki nongshong shnong u ïa pait lang phi lada em kino kino ki gari wa kit overload khamtam ïa ki overload wa kit 40-50 ton. Ha jingïatoh ïong kane ka lykeiñ toh u kit ki kam ba 9 ton lane 10 ton shapoh. Da em hi ka jingthoh u thoh ki hitu ha lyngkeiñ pyn ar liang, ha jingïatoh u kit hani toh u kit ki duh shi 9 ton. Te da man ko wi u pynsngewsih i kam ki nongshong shnong lane kam ki nongchong ïa kane ka area. U toh wa i jingïoh ïong i kut sien kut sien wa da kit ki ïa ki mar ki ïong ki dei wa ym ïahap dei wa i toh wa kane lykeiñ. Te na liang ïong ka wir dei kane lykeiñ u toh da slem ha ka. Katkam ka limit ïong ka toh u em ko kam wa 20 snem. Te lyngkeiñ ka tip than da man ko kam wa da duna 40 snem da em ko hini. Te jingïatoh wa kane lykeiñ da man ko wa bun ki boltu lane bun bha ki screw wa da loose. Te ha wa lai ki gari khamtam ki gari wa heh pynalai ki da sngewma bha u ap ïa wa i kom kan ïong kane ka lykeiñ da buh jingma ko ïa u paidbah hai la hai wan ïa u.